Kahinyaw Trap Youth Council but Nehu Students Union, Hakajia Kandu Ya Vice Chancellor Kanehu, Professor Prabha Shankar Shukla, Hakashi Tarik Nailar Kila Dawa Bankhot Ya Kajia Lang Jong Academic Council, Banyathir Sanibha Halor Kajing Pentrekam Ya ka National Education Policy, Arhajar Arpo. Hakane Kajia Kandu Lang HYC, Nehu Students Union, Vice Chancellor Ulapan Por, Hakajia Day Bankhot Ya Kajia Lang, Kabakar Ki Jong ka Academic Council. Unoyalam ka HYC, Robert June Kharjarin, Ulaong Bakila Dawa Bankhot Mardor Ya Kajia Lang Academic Council, Namarba Kadai Kabor Banrai Ya Kalawai Ki Samla Puli Hajala Meghalaya, Kumju Ki Bashabar Kajalla. Di ka jingwan kendu ke jongi ha mentak sengiyo visi kalong bahadin bangi la yoi kala don ka jing mi artli ki sur ha ki khubor ki boper halor ka jing rai jong kanihu ban implement no ya ka nah National Education Policy arjar ko di kuma POE kalong ba hadin ba kanihu ka shim ya karai ban pentrekam no ya ka NEP ha kata ka hybrid model kebomud ba lada ki colleges ki la sngu la ne sngu kwa ban implement ya ka NEP kin implement ti lada ki colleges ki bom pat la ban implement ya ka NEP ki dang boot ya ka policy ka barim kata ka hybrid model kalami ka jing kalami ka sur kaba don ki ba pediang ya ka don ru ki ba kantak ya ka kalami ru ka sur wat na ki nong hikai ki badon burom ki jongi ki ba pen pau ya jing persya haduk ban ong ba ki boycott wat ki jing ya ki jing hikai tikani kala pen long yangi kum keseng bangi haban wan jing sai ki jing ban implement ya kata NEP ka ka jing bha jong lada implement but ki jing lada ngim implement ya ka NEP tingila keli ya shibun ki jing keli ki ba ningkong du ngila kerjai kalong ba atau kan ihu kan INM ya kata ka academic support ya ki colleges ki badon na beli ko mangitip kalong habangi sedang ban implement ya kanu ka policy thamai ki don kambet ya kane ka jing yarap ane kata ka support ni lakali shushu na beli ko balong menta ki student ki bala da berung haki colleges ki bofer ki la da berung da katu ko ul syllabus ki la siuru ya ka fees ke jongki katkum ka syllabus ka barim ti hatu kan donam don ke jingkala ha ka choice jong student mata kan donam don ka kan donam don ka pressure ya ki college kumbalong mata ban penbiang kan san ki nong kai ban penbiang ya ki tiar kita ban penbiang ya ki jidon kamboro bat lada ki haban penbiang ya kita ka jingkali kalong mono ba haban siu kita habukut hi ngitip kalong ba ki haban siu ki samla puli kamut kan don let's say ka jingkiu jong ka fees ha ki jaka puli ki bofer bat kata let's say kala ban kata ya ki kimi pa ya ki bahing hasem ki ba support ya kini student sakawai pat ngila kelida ka basai la biang nam biang ki study material nam ta ki nong hikai bat nam ta ki student no boleh la dak lam kot ya puli kumno bat ladam don kot ki nong hikai ru ki hikai kumno kata de ki concern ki hot ya ki benta jong ka infrastructure ya ki benta jong ka jingthung ya ki noi kai ya ka sponsorship kata ka di ka mamla ka bangi hab ne keren ba ka sarkar kam lalong bangi ne keren bat nehu ya kata basa ka wiru ngila bansai na mobli kum ba kami haki media menta kalong ba balai kata ka academic council jong ka nehu kim samla shim ya ka rai ban implement no menta snem ya ka NEP ngila kerensai la tangke executive council jong nehu kala nom la ban sim na karai ablai la da pinpet ya kastitu bat coordinate jong nehu ka kerensai ba ya ki policy matter jong kanihu and hab ban sim rai da ka academic council but ban chu implement ya ka en sale da ka executive council haga jing so thu ko jongi kalong kat ya karai ban implement ya ka NEP dei ban sim kadi ka policy making decision but haba kadi ka policy making decision ni so ban ong ba kadi ban rai da ka academic council no beli kadi ke policy making decision tina takadaw gila panjing pensai bat kawai da ki jing dawa ki ba naka liang jong ka seng jong ka HYC bat naka ne usu kalong ba gila dawa na unihu na u visi ba ude ban sim jing kit kle ban penbet kini ki kenrum ki bami kini kita yo kumbami mata gila dawa ban khot ya ka emergency meeting
jongka academic council lani kadu meeting hakaba barok ki principal but ki important stakeholder, let's say ki official na state government but ki seng bahalang ki di benadon lang ta kanang ba kanom ta ya ka future ul ayeng ya ka assurance ka bati kana wong ba an sakot ya ka wi ga jingalang jong barok ki principal jong ki colleges ki representative na kini ki teachers organization, let's say jong ka meta jong ka MCTA dan sakot ru let's say wong ya ki official jong ka state government but kumju uru ya ki seng bahalang banginyo ban ya keren ya kan ka kam kanang ba kanom mi shu kanu kan ru kan ram ha bede ba kan mta no bele kum ba kalau mta ki kimi ki pa ki kelumar ki student ki kelumar ki nong hikai ru ki kelumar ha bede bat kani bat sakoi ru ngide bat suthu kolong ba kami khlia kum ba kalong menta ngila nang hiar ha ka puli ti yo kami sakani kanang penhiar ya ka puli ka puthi ka de ke ba ngi kum ka sengin kwa ban yo iya kum ta tinggi la keren sai ba kani ka kam ka don kam ban ya keren ha ka label ka badi ban ya keren la ka de ke emergency academic council la ni ha ka ta ka jing keren jong baro ki important stakeholder jong ka state kanang bang nginyo ban sim ya kanu ka rai ka banom ta ya ka jela banom ta ya ki samla puli ban ya student ka way na ki jing duna jong ka jala me khlia ban implement ya ka LP kalong ba kimlong ready ha ka infrastructure kyo kimlong ready ha ka ban thung ye gino kai kimlong ready let's say ha ka sponsorship ban penbiang ban thit ikitiar kitar subu mentangan ai nuksa subu menta ki kindon ki college ki ban rai ban ai vocational course on automobile ti hap thit am kitiar ban penbiang kita hap sna am ki kamera ban penbiang kita tila da ka government kam state im ban yara kani hu ti kamla ban ai financial support kani hu kala ta ban ai academic support kani hu kala ban train ye ginong kai kani hu kala ban penmi ye ki kot kani hu kila ban ai ki study material kani hu le se kala ban guide ye ki colleges ki jongi kumno kumno le se ban bill up ye ki study material bat ye ki we henry financial support ban thong noi kai ban siutulop noi kai ban thit ki tiar ban te ye ki infrastructure ki school ki building kata de kamram ng state government tila da ka state government kam step in menta tikanele yu tikai ibu pi namar bakani ka nipi kala dai duduk senam arajar ko kamut kalau mag sarkar ka sim lai di kini kam sim kian ba di ngi dei ka jela ka ba long baningkong ha ki kam ki bom ngim dei ban long baningkong bat ngilong ke ba khadu ha ki kam ke bangim dei ban long ba khadu CUAT ru la kanos nem ngimlong ready ki we ki jela la nang mare sakman NEP ru la don ki jela ki bel implement ngi palong ready hai ngi long ready nantak daw ka impact ka long term impact ka bangidon ngan ya thu ye phi ki don ki college ki don ki university ki ba ki paper ki ba ki le ha ki bachelor jong ki dei life house of hoteli paper ngi don khat pra paper tila da pin compare u student ba puli khat pra paper but student ba puli life house paper in the past IAS hi in the past CUAT hi na ta ka daw kalong ba ka problem baro hi ka dei jong government imlong ready no boleh ngimdon kita kibru ki belong visionary ki colleges bopli ki haban siutat e kinong kai no boleh kimla ban su shim ka fees ka bahe na student na ka pot kinla sai ban su penbiang daladi lada state government kam set up kadi ka pon ka bakren ki samla jong ani hu ka central government ka ong ba kan implement ya ke NEP ka don ka way guarantee ka bang ka 6% of GDP will be spent on education hato kata ka dia jongi le la da pihar ka matang hapo le nong hikai ru habiami surok ti banya tang panyo ya ka bay bala bay hikai tang ya tulop la jong ro tila da ka state government u education minister u chief minister step in ha ka ne ka por ka ba menta ka ba kami ka confusion kumni tila no step in ngi hapan keren sai la ka state government kala amang ka no tengka nam ta ka implementation of NEP ngi hap ya sai kan ngut kinong kai ka willing ban prepare kan ngut ki college pila amang ngi hap ya sai no beli la dom ya sai kita ka jing kan dei ka boden ki college haba ka boden kan dei college kin le amno kin pen kiu ka fees na mau beli ki haban thung tidak pen kiu ka fees ka jing jadi ek student bat ya ki kimi pa ka bangi ngiting kolong yo ka jur sa ka drop out no beli nda kim la shu ban pa school lagi kun ka drop out kan jur tila da kim don sa kita ki kot kim don sa kita ki study material ka bumut
hajaka bangin yo ki samla ki bakhambiang susu kemut ngin yo ki samla bakhamduna susu tina takadau kani ka di ka por ka state government ka di state kan ka ban kerensai ya kham tam ya ki jing yarap ya ki school but ki colleges but kumju ru ka nehu ru ka di ban ai ya kata ka 100% academic support ki colleges ki jongi khanang ba kini ki colleges ki jongi kinom sngau ba ki sai konsuet kinom sngau ba ki baki sai marwai hakaban pentelun kat ya kena kam but sakawai ka ba nakaliang jong ka seng ni kwa ban kerensai kalau ba hakapor ka ba kum kani hakapor ka ba ngidang sedang ban banayat sakmat ban implement kat ya kani ka policy kadon kam ka jing song thu jumut da barok ya kadon kam ya ka jing teli no boleh lada kam don ka jing teli jong ki student jong ki no kai jong ki principal jong ka nihu bat kam don kata ka support tu jong state government kalong ka ba adu kata bangin yo ya uso kumbangi temu ban yo na kani kam yang jong u visi u justify uang ba ladangi implement ya ka NEP ka jing yo nong kan de ya ki youth but ki student community jong ka mekhlia u kedawru da ka basai uang ba kumbang ai nuk sai phi mene kalong ba le si saula ni san snem nang ni kin sadon ki university le si kum ga GNU la ni ga DU la ni kino university ya ka ba kin bu condition ke boong ba lada phin join ha ka university jongi pi haban don 30 grade tiladangi ngim don 30 grade kamut 30 subject mo tiladangi ngim don lesi ngila lesi nginomyo banyo ta ka admission kin sadon lesi ki company mo ki ban thepkam ki ban long skill base tu u justify ya kita u ong hiru bakaladon kita ka jing ya rai jong ka academic council mo banaya chakmat ya ka banaya chakmat ya kata ka NEP ki ya rai no me rai tinggi ngim don bantah ka academic council ngim tip ya kata at kadau ngi sa ong ba beli kim khot ya ka emergency academic council ro ban trash out ka kam na beli kini ki export ki bahaban rai ya kata kam di kum kita nak kaliang jong visi ru batayangi ya ka jinglong flexibility ha ka jing implementation ya ka NEP baka namdon than ka pressure bakin use ya kita ki resources ke ba kiladan lupa kum kinong ikai bat kiwei ti henry kumba ngong ai phi kalong ngim dei kinong peniat school ngim dei kinong peniat college ngim dei hiru ki education ki badon ya ka jing tip ya kita baro tinat kadau balengi insist on emergency academic council sakawai kanang ba ya kini ki issue kini keren kai kadai kanu kalat kanu let the academic council take a call di balaikum kata ka meeting ke baki important stakeholder ki de bane don lang kum ngan ai nuk samta ngin keli mano bane arab siu tulop lada ki nong hikai ki lada ki college ki thung nong hikai ki bakambun la hi ka nehu ban jobab ya tamla kata kadi kamram jong state government baling yong ba kadon kam ka meeting jong borok ki important stakeholder lada ki don ki bru jong government kin jobab sai kin katno tingka philamang nam ta kani katno tingka ka mekhlia government ka lamang nam ta borok ki colleges for the implementation of NEP ngi happen tip lem kumta they will be lem kumta ki school ki college jong ite kin sa sai khun suet nakaliang ka jong ngi la de kerensai kani ka di ka point ka banong kong ka bangi risk mane bat visi ngi ong ba la dangin page ka state tu bat ka ak jong ni hu kolong ba ke executive council ka di tang panchu pentrekam hari ka ban rai ki policy decision ka di ka academic council ni nomor ka ni hu state tu kong tahi ki makipat ki ong ba em kani ka dei betang ban si implement bet kam dei ban ya kam dei ka policy making re ha ka chu thu jongi ka long kani ka dei ka policy issue ya ka badon kam ban rai ka academic council tiki ong hiru ba ka jing prepare ya kini ka long ba ka consultation ka bala kambiang re kumbami ha ki media te kamlong ta tina ta kadau balingi saban mo let's say from the academic point of view kan hu kala ban sngo ba kala ban I support ya ki college re lada kamla ban support ya ki infrastructure ya ki teachers recruitment ya ka salary ya ki wei pan ya ka bade ban le dak state government la ni de college ti ya ki tangi happen ya keren lang tina takadau naka na takadau naka liang jo kaseng ka bangi kwa kalong ba kadi bendon ka uniformity kadi bendon ka unity ha kan ni ka issue bisa ada hak meeting ke basyong mentah kalong ka meeting ke basaisong ni kuat bahkan ka rekan yang ke garu jika
ngani tu IP ya kan ni ka ban implement ni kan ka policy ka habya lembaga academic council. Academic council dah kalau approve ya syllabus dari ka notification kan pak ada ki ini ki colleges kumno ban change ki kaya ka prospectus ki subjects badan. Te hapo ka jingya keren hapo kamera po biya keren ngila ikran pangka kata ka ini ka hybrid mode kaba uni vice chancellor la lam hapo notification ila ini ba kanika NEP kalong ka hybrid mode na ka optional mode ki bamla ki colleges mlele nation ka problem kalong padam kan sadon kata ka arcos asada tap kam habakadu mun makta kata banlek itu ke ulkus banlek itu ka ini untuk basim ke ulkus tim professional tim prefer ini ba sim kanika new course hangta ngila ya keren ngila emerging mode nakaliang juvisi la kebor ban kot ka meeting kinya don lang bat nongkai ki principals ki different stakeholders banyak discuss isu ka problem bat kani jisha ni tu ipi katkum ka ini ki subjects bla approve academic council ka perbak labak bat ki subjects ki bala refer ne bala ai ki principals ka perbak labak ki don ki kan ni ki bam don dah po ka ki kram implement ka kram approve ka ini academic council di dapat hakum kata kalian ni kumbau ni vice chancellor le dan bor hak takaliang ndre pra hakajing yakran ke bamenta perngastu ba vice chancellor habakadu wa himan dan ejiktre langi nakaliang jungi ngan itu ipi hapor bengirung spo ngilaong ba ngingim de mengi persa NEP ndre kajing sim ka decision nakarai ke bala hakdak ke ba klam dapat khat igi jingduna ne jingtam